laingut si para kenthe kila peniap yal de dakaba jingi dakaba jam nakawe kaying kaba kendai mala baro kide nakadaw jongka mobile phone ngan batai penia palai kine ki laingut si para kenthe ki sim yala ka jongka jingim namar ka mobile phone ladpi don ki khun ki kti hajing jongphi sngaw bha sumar pha yeki namar manubatip kane ka jingchia khala banjia ya phi ne yangiru ladpi iphone yaki khun jongphi sngaw bha pibnia yaki e ka baki pe haga phone namar bunsen kine ki jingjia ki jia namar ka jingbam shimkhia jongi nimju pe bnia yaki e ka baki khun jongi ki pe kane ka jingchia kala jia bat kwe ka longying kabana gajia bat ngkong e ngani thu yepi yak kerteng jongkine ki laingun ki kena sipara kabanangkong nishika kaba khanrius nem kerta kaba arpat prachi kaba khat saus nem kerta kaba laipan kapakhi kaba khat ars nem kerta kini ki laingun sipara ki le no ru ya ka susai nun ngasai thu aden ya ka e kaba la tho hagata ka susai nun kini ki khna kan the ki laingun sipara ki khlatang na khadaw ba ki la shangop hagwe ka game Korean ki le kaya kene ka game Korean don ki task hakte ka game lada kete ka game ki ongi ki ban sum ban bam kin but kat ka ba ong kete ka game ke mun ki rules regulation ki ba don kete ka game ki task ki ba don kete game kini ki khna ki but ya kata tax ki khlatang na kene ka daw ba ki la but ya kete ki tax ki ba don apo ka game kumangi la yo ya jing ti bahag te game don kete ki tax bala tho ba phide ban jam hakapor snia arbche shiting na khandai mala ke ying building te ki but ya kete ki tax bat ki jam hatu banda khlat na ka perthei kumangi la yo jing tip na klong ying jong kine khna kan thei ki bala khlat ki lai thu ba kine khna kan the ki la ngop na du usnem arjar pheu kapor corona hakne ka game Korean game ka level ba khaddu jong kane game ban sim ya ka jing im dalte kumta kane ka te ka ga suicide note kabala eno kine ki khna ka the ki bala khlat ki tho umne kane suicide note इस डायरी में जो कुछ भी लिखा है वो सब पढ़ लो क्योंकि ये सब सच है रिटना कमुट बनपुले कि थो हंगने आई एम रियली सॉरी पापा कि पान माप ना इपा जोंकी नंगे बपिला संगाव थो आदिन बंगालापन शाय पिया कने का वीडियो संगाव भा शेयर करने का वीडियो शाबारो खनंग बा बारो किन हुसियार ने शिकमान